sa ïa shem pat 30 snem. 30 snem, ka 3 tarik kan hap ha ka sngi Saitjaiñ bad nga kyrmen shuh shuh ba ki para kur ki para kha jong ngi kin nang ïa pyndap ïa kane ka madan, naduh Nangtinarum bad shaduh station baroh hi. Naduh mynstep 8 baje. Te tang kine ki kyntien. Ngi ai khublei ïa phi baroh ki para kur ki para kha kiba wan ban ïa sakhi ïa kane ka sngi ba kyrpang eh jong ka jaitbynriew. Sa ïa leit suk leit saiñ sha la ki ïing ki sem. U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu kyrdoh bad un nang ker un nang da ha ki lynti ïaid kiba phi phai sha la ïing.